khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka District Level Taekwondo Training cum Selection Trial kaba la sdang naduh ka 17 tarik Naitung 2025 ha Indoor Sports Stadium, New Nongstoiñ, West Khasi Hills, ka la poi noh sha kaba kut ha ka 30 tarik Naitung 2025. Kane ka training cum selection trial ka long ruh shi bynta ban jied ïa ki nongïalehkai ba tbit tam kiba lah ban ïashim bynta ha ka 39 National Games kaban sa long ha u snem 2027 ha kane ka jylla Meghalaya. Ha ka jingpynkut ïa kane ka jingai jinghikai la ïadon lang u President ka Association, u Bah GJL Siangriang, u Vice President u Bah G Sohlang, ki dkhot jong ka Meghalaya Taekwondo Association bad kiwei kiwei. Te haba nga don hangne ha ka lympung kaba rit ka jong ngi, nga don tang ine iwei i symbok jingpyrkhat iba rit. Ngi kum ka association kaba dang lung bha, kaba ngi target mynta ban ïoh mihkhmat ha kane ka rynsan jong ka ri, nga don tang ban ong ïa kane kawei. Kane ka dei tang ka rynsan ïa phi ban shah jied. Nga shu don ban ong ïa phi ruh, ngin nai pat ïakren ïa kaba ïoh medal ne ym ïoh medal. Hynrei tang ba phin ïoh ban ïuh kjat ha ka rynsan jong ka ri ruh ka la dei lypa ka jingjop. Namar kata nga don ban ong ïa phi lyngkot eh. Nai da pyrkhat sngewkhia lane pyrkhat tension palat shaphang kaei kaei, shaphang kata ka snem 2027. Hynrei nga don ban ong ïa phi khamtam eh, prepare ba la kumno kumno, tang ba ngan ïoh ïuh kjat ha kane ka taekwondo mat ha ka rynsan jong ka ri ruh ka la dei ka burom kaba khraw. Ka jinglehkai taekwondo ka long kawei na ka jinglehkai kaba long discipline haduh katta katta. Bad ka dei ka jinglehkai ruh kaba long kawei na ka jinglehkai kaba don ha ka Olympic Game. Ngi sngewsarong ba haduh kyndong kynshrot, haduh hapoh district jong ka West Khasi Hills, ngi la don ïa ka association ka game kaba don hapoh Olympic. Te kaei kaba mut ban ong, to long kiba trei shitom ha ka juk mynta. Ka jinglehkai ym dei shuh tang ka jinglehkai, hynrei ka long ruh ka lad ïoh kam ïoh jam, bad ka long ruh ka lad kamai jakpoh ha kane ka juk kaba mynta. Sa kawei ruh, phi long kiba don bok na ba don bok tam. Phi ïoh ki nongkitkam kiba trei shitom. Nga sngewkwah ban pynshai khajiak khyndiat ha ka jingïadei bad ka jingïaid lynti ka jong nga bad ki players ha ka por ka jong ngi. Haba ngi practice ngim ju don kum kine ki mat, ngim ju don ki uniform, ngim ju don ki tiar lehkai. Hynrei mynta pat la jan baroh ki district ki la ïoh lut ïa ki mattress kumjuh ki tiar jinglehkai da ka jingtrei shitom jong ka Meghalaya Taekwondo Association ban pynrung sha ki kyndong kynshrot lane man ki district kiba hap hapoh ka jylla jong ngi. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.